Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hakajan miet jong ka artare ulber arhajar arpawar. Kipat ba nong nong kas nong sokpian West Khasi Hills. Kilaya mi batur syaka check gate jong ki pulet kabadan harut kasurok ba nong stone bypass. Kabahap hapo kas nong sokpian. Da kaba kila keno bat kam baka jingdon jong kane ka jaka talasi ki pulet hakate ka jaka. Kalapan jaklia ya kas nong kathau nakadaw ka jing berat pathar da ka jing yang jong ki kali. Katulong kubor kaya thu baka jing penlong ya kita kipat ba nong bakin ya mi pat ba. Kadai hadin ka jing yai sngap menti jong katanat pulen ka West Khasi Hills ya ka jing yai dawa jong kinong katai ka snong. Banweng no ya katai ka jaka talasi ka jong ki nadu kini kisnam balala. Syuk layo jing tep bah katai ka jing lektor jong kipat ba nong Katai ka snong hadin ka jing pensai jong kinong ya lam snong. Bana kalyang jong ki he pulet ka district kilashim kia bashen on weng no. Nakaliang jong kipat ba kilalet no klem dadon kanu ka jing kulmar. Jong kanek sinong nong supian hang ne ngarang simti kanek kakam kum sordar tang tar kum masau banai te ke jingjia ka bajia man ha kanek janmit kalong ba na kaleng jonga sordar ngam banai nreng layo pun call na DSP office bang ba sordar sung ba ka don ke jingjia kum tamta nreng la mare na ut hang ne nreng la pa pun be ke pun bani pa ba am ki bana ya mi lut na ki trom ying bro kha chang ne te ka ba balai poi ni put ni singi la ong yang ba ni ngia kena kiat ma ke jingdon yo kena kiat pulih thang ne lakta ya ka chaklia chaklat jong kane ka tiat nang ni ka tai la don tang ki chaklia chaklat ke jing berat ki bilor ke jing berat ki plastik ki kali sa dak simit armit ki ong bang lakta bat kim sap siu ya ka jing ong jong aru bang ya sya misi ekran ki ong banadu ka por sodar barim haduk ba mentaru kaju ki ekran ya kata kene kaleng tingi pajba ladang mlaksu ban le yang nak kiat ong sistem tena ta ka hi ngamla ban ong ban kentaj paj baru opli minta dang sabanai jarang train kam re minta opoi support ba dia kene pasang dan kemiti inde jajai kena kata tahu paj ba sabsu yang lapun DSP Khajana menguru de bersutu lo sutu ekran ya kata opoi keji penbet bat minta kin sabni nak nang ne bat kabanga kerpat nak kebor juga andru ba ki ong bangin hap ba klik ni kasnong ni ke ngeru kata ru ni nak sim sistem hinga kum sodar ba klik ni ke jing kadon hasulak ile se ki don ke sim kabu kem dek tengah senong nang ne le se ki dek tengah nabar bon wan sim kabu ba punjat pun parag ni ke jing ru kata long ke pasung se tengah kerpat hi buat ba bun balang ni ba kum dek ban kum mi kena ko huri hura nabi ada bot suk san namari ke ba ki paj ba la dawa ki bor mahlaru ki sabe ta re ke bangin se keren hadin kalong ban ke leng jung ing senong ni pudiang ya kata ban nga